Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kiki garad ubade director ulai khuble ki Paidbah ki belawan ai ke Jingkyrshan ya ke Phlim Borsing Haba lapan ha State Central Library Shalong. Kiki ula kerpat ki Paidbah bakin wan ban petno ya ke Phlim namar on pen kotno nadu ka arpusan trik menta ubenai jilio. Ulai thu baka Phlim thamai ka ba udirect ka day ka Phlim keni ka ba lapan mi da ka chwas emle ka film production ka ban sapen ino ha ki cinema ha ubenai nailar menta usnem bala ak dau phira do tdong wan ri pingrop golden suchang bat ki wei de. Kublai pi baro ki Paidbah ki baju Jingkyrshan ya ka channel ke jongi timantang adon lang bahini badi Kiki garot ide director jungkan ke Phlim Borsing. Ini tu mentang ne ha plau jungkan ya ka State Central Library ni ka hall ki sesotham auditorium. Dia mentang ni kena berpi Kiki garot batalem kendiat kan ke Phlim ya kita cerita ya kalau no. Hadu man chisngi nama ba hadu shpo ngi pani hadu kat pratrek te Sngewkmen hadu kata-kata ba ki Paidbah nadu nasor nadu nanong kendong kila wan ai Jingkyrshan mai ni te kat kumbangi iba ki labun ngim la shu ban yeken kita gi beri ba wan gen nadu betul kasi hadu kat pratrek te wat menin rungi off ya katu ka company isu ya kan ka Phlim menen kendat ngila kham diau hingga omba nama ke Phlim Borsing da ai gap ni artin Henry menta ke singi iba ki beri ki wan saya boy hali yang be kids bak Tekan gut no kan ke Phlim juki. kene ke Phlim ngin pen I khadu de hadu ka arsan trek mentau benai Te pidang petang biang da bun breu ne samya no. ngin sepet kat kum ga jingwan jong breu ngin pet kum no ki wan hadu ka arsan trek ladang iba ka hol kadang dapat kum baka dapat man ngini sing ngin la ban petang Te pi ga ke jing compare kendiat. Ibreu kampun hang nen habijur ni ne ga jing Phlim pi. Hadu menta kat kumba lai mengi ha ka Phlim jong iru ngapet bahang ni ka kambun namar bahang ni wat ki nok sor ki lai rung lang da te kam der kum habiju pada long ta ka don ba jing ya te hang ni pada ka wei mder tang kata hande ka parking ru lasuk bun ki beri kila yawan men de parking ni Parking mo. To. Te ga jing Sngewkmen jung pin mar ki bun Paidbah ki pet ne ka Phlim ki ba itanat ba ka long Phlim South. Jingi show ba ka sound ro sa ha. Te pi batai kindiat long ba pidang le baju shoot ne pin sania no. Hai kani ka ai men sem shibu na ingi namar ba man ba mi ki Paidbah na hol yo ong bai ani ka ka Phlim ka ba pher tam na ki breng ki Phlim khasi nga tengah ditang nong senang ngam ti kata nga abai ki Paidbah ban compare ki Phlim te kani ka jing wan jong ki wan ai men sem ingi kani kadang penlong susu ya ka tim jonga ya kani ka Kiki gara studio ba ngindang le bah susu kata Tapi pinang snap Phlim biang ne pisangnya no ne Borsing. kani ka Phlim Borsing kan sedon sa kapatu perlok Kapatu mo. Hagata le dang ngin persangkat bala ban penitenat susu palat ya kani ka ba patwan kan Entah mo. Tiki ki Phlim thamai mentah ba Phlim kre. Kai ka Phlim thamai. menta ka Phlim thamai ka pan sami no hi sen habnai August kadai ka Phlim ba kerteng kini Kunji mo. ukni Bono ba ak ba. kata ka Phlim la don lang I ba phira da tram nang ta I wanri nang ta I ani dang bun ki artis semua Golden. but ka golden ki artis ba trim Terima. Tapi shoot him pi direct pi kan. hai Tapi kejiroi ro dan kejiroi. kadan ka wai jingruan ka ba ngi ai bangi sena kerpang nam tau kini Kunji mo. Mut piru pi along pa kunyi. Da para nan. hai Kung tidak lupa way da pling kini. Kini jong sa bener. Komplit aku jeng breu buat kami jong ki para mo. Kon jong para jong pi men kinsa pi dong kini. Te ton lang bakan ke Phlim kini pin sanang susu ban. Punya kum no, kum kini. Kabagan video ko. Kunyi ton ki jing bakli. Te ke ga ka kubur jong pi saki jai bener jong i. Ba kidang don ne kidang dukman dia dang wat pet biang Phlim ne nang duna ne ki Phlim. hadu menta ki bri kila sedang nanghi ker kompet Phlim ba kila sedang pejru mano basna mano ba nang ka teng pada ki one page wai ka Phlim adin ki lada internet ka Phlim jung pi kila itu kana kumta hi ki bri kadang start susu ngai ma Phlim menta ta kadang hable ba aman gano ka Phlim